Shubor nakaslem jong Nongshong Hima. Namar ke Jingiaid Nongpynïap uwi urang ba Briew ha Shnong madan Langning ke Joint Action Committee Movement of Maukandraw Constituency ha Jingiaid but ke Federation of Phasi Jingiaid and Garo People Phasi Student Union but ke seng ba per ha khat khanai tarik nai weng arja arpusan ke lependong de ke Jingiaid Paidbah. Kani ke Jingiaid Paidbah ke de halor bandawa Sdien Phasi ubriu berengti ban Nongpynïap urang ba bat ban pendam jori uti ubriu ubla shimi ke Jing embriu bat bakum kini ke Jingiaid kim de shu banang ja nang ni shakmat ha kathan ha Jingiaid Paidbah ki khna skul ki lara la ki plakat ban pendam jori ke Jingiaid bat ki la Pyrta bade ban Sdien Phasi uti unang Nongpynïap Briew uni urang ba ubala sha Nongpynïap ha uli box star shooting udai ubala tip kerteng kum ubhim sing lingdo nongbri sapu handus nam karta daki hajar ki Paidbah ki khna skul bat ki seng ba per ki lawan ban shimbenta ha Jingiaid Paidbah bala pendong na kim kharai bat penkut halhon ketika Jingiaid Nongpynïap urang ba kedai ke belajar ke por kumbahan riu baje e janmiet jong ka khandai tarik unai wieng arja arpusan hasing khop ka yeng sa jong uti urang ba basha Nongpynïap dak badung daki kenjat tiar banem Sdien Phasi.